Ko Trai Jisu, ngi ki khun jong me, ngi don ha khmat jong me. Ngi dang peit ïa me na jngai na la ka ïing ka sem ryngkat bad ki khun ki kti ki jong ngi. Ko Trai, ha kane ka por kaba mynta, ngi don hapdeng ki jingtieng, ki jingsir, ki jingkhuslai. Bad ngi aiti ha me ko Jisu ïa baroh ka jingangnud ka jong ngi ha me. Ko Jisu, me long U Blei uba pynkoit ïa ngi. Me long U Blei uba pyllaitluid ïa ngi. Me long U Blei uba ïada ïa ngi na ka jingma na ka jingsir baroh. Khamtam eh ko Jisu, ha kane ka jingmane sakramen ngi duwai kyrpang na ka bynta ka jylla Meghalaya. Bad kumjuh ruh ïa ka North East India, ïa ka ri India jong ngi. Kyrpang kyrpang ngi duwai na ka bynta ka ri Khasi. Don bun ki khun jong me kiba tieng kiba khuslai. Ngi wanrah ha me ko Jisu ha kane ka jingmane sakramen ïa ki baroh. Don bun ki shnong ki thaw kiba tieng. Don bun ki shnong ki thaw ki la poi sha ka containment area. Don bun ki longïing longsem kiba khuslai halor kiba ïeit ba thaiñ jong ki, namar ka isolation, namar ka quarantine, namar ka test ba ki dang leh halor jong ki. Ko Jisu, ngi kyrpad ïa me ha kane ka khyllipmat, ai baroh ki test kaba ki dang leh halor kita kiba pang ka long kaba negative, khnang ba kin ym im suk im saiñ ha ki ïing ki sem, ha ka shnong ka thaw ka jong ki. Ko Jisu ba ïeit, ngi mane ïa me na ka bynta ka jingïada kaba ngi la ïoh pdiang haduh mynta ha ka jingim jong ngi. Me la ïada ïa ngi haduh mynta na baroh ka jingma jingsir. Ngi mane ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me ko Jisu na ka bynta baroh ka jingai kaba me la tei seh halor jong ngi. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuid. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long haba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuid bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long haba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen khuid bad ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long haba nyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngin nang kyntiew ïa man la ki longïing longsem sha U Trai ha kane ka khyllipmat. Ngin nang kyntiew ïa ka sorkar jong ka Meghalaya, naduh Chief Minister bad ki Cabinet, baroh ki nongtrei sorkar, baroh ki Police Department, Health Department, ïa ki doctor, ïa ki nurse, ïa ki health worker baroh sha U Trai. Namar lada ki khlaiñ bad ki dap da ka jingstad ka jong U Blei, ki lah ban sumar ïa ngi. Ngin nang aiti ïa ki baroh sha U Trai. Ngin nang aiti ruh ïa man la ki kynhun Khristan. Ngin nang aiti ïa baroh ki nongïalam ryngkat bad ki bishop, ryngkat bad ki lyngdoh sohblei, ki rynïeng, ïa ki nongïalam balang. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ki tymmen basan, ïa ki pastor, ïa baroh ki kynhun Khristan. Kumta me ha kane ka sngi baroh ngi nang ïatylli ban duwai ba ngin dup lait na kane ka COVID-19 ha ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi. Ngi nang duwai na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ha ka phang jong ka jingduwai, ka jingmane sakramen jong ngi ka long ban laitluid kloi kumba duwai ïa ki para Israel ba kin lait na baroh jait ki jingeh ha Egypt. Bad kumjuh ruh na ki por sha ki por kaba wan ki ri ba ïaleh pyrshah ïa ki, ki la duwai da ka jingeh bad U Trai u la ïaleh ïa ka thma na ka bynta jong ki lem bad ki angel bakhuid jong u. Ai U Trai u nang ïaleh ïa kane ka thma pyrshah ïa ka COVID-19. Ba ngin nang aiti da ka jingeh. Ko hynmen ko para, nga khot nga ber ïa phi baroh ban duwai ban ïaroh pyndon burom ïa U Trai ha kane ka khyllipmat. Katba ngi dang ïaroh ïa u kum u David haba u la ïaroh pyndon burom, haba u Joshua u la ïaroh pyndon burom lem bad ka jingïalam jong ki lyngdoh 10, bad ka pyrthei ka Jerikho ka la kyllon ha khmat jong ki. Ko Jisu, ngi don mynta ha khmat ka jingeh kaba jur. Ngi dang sngew tieng bad ngi sngew khuslai. Ngi don ha khmat jong ngi ïa ka Jerikho kum u COVID-19. Ngi kwah ko Jisu ban pynkyllon ïa ka bor jong u ha khmat jong ngi, na ka shnong ka thaw jong ngi, na ka jylla jong ngi, na ka North East India, na ka ri India, na ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat ngi ïaroh pyndon burom ïa me. Ba ngi nang, ngi ngeit skhem kaba ngi la ïaroh da ki rynïeng shyntur jong ngi, me nang sngap isynei ïa ngi, me nang jubab ïa ngi, me nang pynkhlaiñ ïa baroh ki nongpeit jong ngi, me nang pynkhlaiñ ïa baroh kiba trei shitom ban ïada ban sumar ïa ngi, me nang pynkhlaiñ ïa ka sap ka pang jong ki doktor, ki nurse, ki scientist, ïa ki nongïalam jong ngi, ïa baroh ki police department, ïa ki nongtrei sorkar ryngkat bad ki shnong ki thaw baroh. Ko Jisu, pynkhlaiñ ïa ngi ba ngi kwah ban ïamad ïa me, ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me ha kane ka khyllipmat. Shim tip pura ïa ngi ko Jisu ïa ka jingïaroh jong ngi. kyrpang na ka bynta kane ka jingthmu ban lait duid kloi na ka COVID-19 na ka jylla jong ngi, na ka Khasi Hills, na ka North East India, na ka ri India, na ka pyrthei. Ngi nang aiti ïa ka pyrthei baroh sha ka snam ba kordor jong U Khrist. Ka snam jong U Jisu Khrist ka ïada ïa ngi, ka sumar ïa ngi. Bad ai ka bor jong ka snam jong U Jisu ka nang man hiar halor ki ïing ki sem jong ngi, halor ki mei ki pa, ki hynmen ki para, ki khun ki kti, ki khyllung baroh. Ai ka bor jong ka snam ka nang man hiar halor ka shnong ka thaw jong ngi. Ai ka bor jong ka snam ba kordor jong U Jisu ka nang man hiar halor ki Chief Minister, ki Cabinet, ïa ki MLA, ïa baroh ki nongtrei sorkar, ïa baroh ki officer, ki pulit, ki doctor, ki nurse, kam kyrpang namar dei ma ki kiba ïajan bad ki ba pang ba shitom baroh. Ai U Trai u nang ïada ïa ki baroh da ka snam. Kumjuh ruh U Trai u nang ïada ïa baroh ki kynhun Khristan. Ai U Trai u nang ïada ïa ka balang baroh kawei. Ai U Trai u nang ïada da ka snam ba kordor jong u ïa ki bishop, ïa ki lyngdoh sohblei, ïa ki riewniam, ïa baroh ki nongtrei balang. Ai U Trai u nang sumar da ka snam ba kordor ka jong u, ba ngin nang lait na ka jingïap, ba ngin nang lait na ka jingtieng, ba ngin nang lait na baroh ka jingtah jong kane ka jingpang ka jingshitom baroh, da ka jingïeit, da ka jingïeit ïa U Trai Jisu. Ngin nang duwai mynta, Rosary jong ka snam ba kordor jong U Khrist. U Rosary jong ka snam ba kordor Jisu Khrist. To sait ïa nga ko snam ba kordor Jisu, kaba to soi ha ka diengphna Kalbari. To pynkhuid noh baroh ki pop bad jingmynta jong nga da ka hok jong ka snam ba kordor jong me. Pynkylla ïa nga sha u jingthaw bathymmai da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ïa uba me la kular. Pynlong ïa nga u sakhi ba im jong me. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. To lait ma ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa uba baroh, u Nongthaw bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist, u Khun marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thah na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah da u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa uba nang bor baroh, nangta un wan ban bishar ïa ki im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka jingmaïa kaba nyngkong. Ko Trai Jisu babha, namar ka syep jong ka snam ba kordor jong me, kaba la plie ha ka kper Gethsemane, pynïoh biang ïa ngi ïa ka jingaiei bad ka jingkyrkhu kaba ngi la pynjah da ki pop jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga, bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam ba kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga, bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam ba kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga, bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam ba kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga, bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam ba kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga, bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam ba kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga, bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam ba kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Kpa bymjukut, namar ka jingpynsniew dur ïa ka dohnud bakhuid jong U Khun ba ïeit jong me ha ka jingshah shitom jong u, bad namar ki ummat snam jong ka kali bakhuid, to theh ka jingaiei halor ki khun ba la jied jong me. Ka jingmyntoi kaba ar. Ko Jisu ba thiang tam, namar ka snam kordor jong me kaba la khlei katba me dang shah sympat ha u paia, to pynkoit ïa ka jingmut ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi bad to kyrkhu ïa ngi da ka jingsuk jong me. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Kpa bymjukut, namar ka jingpynsniew dur ïa ka dohnud bakhuid jong U Khun ba ïeit jong me ha ka jingshah shitom jong u, bad namar ki ummat snam jong ka kali bakhuid, to theh ka jingaiei halor ki khun ba la jied jong me. Ka jingmyntoi kaba lai. Ko Jisu ba ïeit, namar ka snam kordor jong me kaba la khlei katba me dang shah pynpong da ka pansngiat shah, to weng noh ïa ka jingeh bad ka jingsarong dohnud hapoh jong ngi, bad to kyrkhu ïa ngi da ka jingsngew jingmut bad ka jingjahmih. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait bha ïa nga bad to pynkhuid pynkyntang ïa nga da ka snam kordor jong me. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, Kumba ka long ha banyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko Kpa bymjukut, namar ka jingpynshlur dur ïa ka don khmat bakhuid jong u Khun baieit jong me ha ka jingshah shitom jong u, bad namar ki um basnam jong ka Kmie bakhuid, to theh ka jingaiei halor ki khun ba la jied jong me. Ka jingïa kaba saw. Ko Jisu ba dap jingisynei, namar ka snam kaba dor jong me, kaba la plie bad sakah kylleng, katba me dang bah ïa ka diengphna, bad katba me dang kylleng lai sien lai pat ryngkat ka diengphna, to kyrkhu ïa ngi ba ngin ïai wad bad ïai neh ha ka mon bakhuid jong U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist, ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha banyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko Kpa bymjukut, namar ka jingpynshlur dur ïa ka don khmat bakhuid jong U Khun baieit jong me ha ka jingshah shitom jong u, bad namar ki um basnam jong ka Kmie bakhuid, to theh ka jingaiei halor ki khun ba la jied jong me. Ka jingïa kaba san. Ko Jisu ba dap da ka jingsngewlem, namar ka snam kaba dor jong me, kaba la plie katba ki shipai ki dang lut jubor ïa ki jaiñ na ka met jong me, to pyndap ïa ngi da ka jingaiei bad ki sap ki phong jong U Mynsiem Bakhuid. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sait phar ïa nga, bad to pynkhuid kyrtang ïa nga da ka snam kaba dor jong me. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha banyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Ko Kpa bymjukut, namar ka jingpynshlur dur ïa ka don khmat bakhuid jong U Khun baieit jong me ha ka jingshah shitom jong u, bad namar ki um basnam jong ka Kmie bakhuid, to theh ka jingaiei halor ki khun ba la jied jong me. Ka jingïa kaba hynriew. Ko Jisu Nongsiewspah, namar ka snam kaba dor jong me kaba la plie katba me dang shah sahnarphna da lai tylli ki prik, to pyllait ïa ngi na ka jingshah teh mraw bymlem kam ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta u jingbam jong ngi uba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, baroh junom la junom. Amen. Ko Kpa bymjukut, namar ka jingpynsniew dur ïa ka dohnud bakhuid jong u Khun baieit jong me ha ka jingshah shitom jong u, bad namar ki ummat snam jong u Pule Bakhuid, to theh ïa ka jingaiei halor ki khun ba la jied jong me. Ka jingmaïa kaba hynñiew. Ko Jisu, ko Blei jong ka jingïaleh skhem, namar ka snam bakordor jong me kaba la plie katba me dang shah rung da u surok na ka kruh, to kyrkhu ïa ngi ba ngin long ki jong me, bad ma me men long u jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ko Jisu Khrist Nongpynim jong nga, to sngewbha ïa nga, bad to pynkhuid bad kyntang ïa nga da ka snam bakordor jong me. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta, baroh junom la junom. Amen. Ko Kpa bymjukut, namar ka jingpynsniew dur ïa ka dohnud bakhuid jong u Khun baieit jong me ha ka jingshah shitom jong u, bad namar ki ummat snam jong ka Kmie bakhuid, to theh ïa ka jingaiei halor ki khun ba la jied jong me. To ngin duwai. Ko Jisu baieit, ngi ïaroh ïa me namar ka snam bakhuid jong me kaba me la plie na ka bynta ka jingïeit ïa ngi. Ngi ïeit ïa me, ngi sngewnguh ïa me, bad ngi pyndonburom ïa me da ka bor barim jong ka snam bakordor jong me. Pynkhuid pynkyntang ïa ngi bad pynlong ïa ngi ki jong me. Da kaba pyndap ïa ngi da u Mynsiem jong me, to ai ïa ngi ka jingpynim bymjukut bad ka jingpynshlur ban khring bun ki mynsiem sha me. Amen. Ko Blei Kpa, ngi sngewnguh ïa me, bad baroh ka burom ka long ka jong me. Ngi ïaroh ïa me. Ko Blei Khun, ngi sngewnguh ïa me, baroh ka burom ka long ka jong me. Ngi ïaroh ïa me. Ko Blei Mynsiem Bakhuid, ngi sngewnguh ïa me, baroh ka burom ka long ka jong me. Ngi ïaroh ïa me. Kane ha ka snam bad ka dor jong U Jisu. Ko Trai to isnei. Ko Trai to isnei. Ko Khrist to isnei. Ko Khrist to isnei. Ko Trai to isnei. Ko Trai to isnei. Ko Jisu to sngap ïa ngi. Ko Jisu to sngap ïa ngi. Ko Blei Kpa ha bneng. To isnei ïa ngi. Ko Blei U Nongpynim ka pyrthei. To isnei ïa ngi. Ko Blei Mynsiem Bakhuid. To isnei ïa ngi. Ko Trinity bakhuid uwei U Blei. To isnei ïa ngi. Snam U Jisu U Khun ba marwei jong U Kpa bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Jisu ka ktien jong U Blei ba la wan long doh. To pyllait ïa ngi. Snam U Jisu, snam U Khrist jong u jutang bathymmai ba bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la hap halor khyndew ka jingkordit. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la khlei khlem tyngkai ha ka jingshah sympat. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la tuid ha ka jingpynthong da ka bangsiat shiah. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la theh halor ka diengphna. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka dor jong ka jingpynim jong ngi. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist kaba khlem mata ym don jingmap. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingdih Eukharist bad jingteng ki mynsiem. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka wah ka jingaiei. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka nongjop ïa ki ksuid. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingshlur jong ki martir. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingkhlaiñ jong ki nongsngap pla. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka nongkha ïa ki sotti. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka nongïarap ïa kito kiba hapdeng ka jingma. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingaram jong kiba la lat. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingthiang kiba sngewsih. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingkyrmen jong ki nongpop. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingthiang jong kiba ha tmier ka jingïap. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jingsuk bad ka jingjai jai ki dohnud. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ka jutang ka jingim bymjukut. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba la pyllait ïa ki mynsiem ding pynkhuid. To pyllait ïa ngi. Snam U Khrist ba don hok tang ban ïoh burom bad ka nguh ka dem. To pyllait ïa ngi. Ko Khun Lamrap U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. Pynim ïa ngi ko Trai. Ko Khun Lamrap U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To sngap isynei ïa ngi ko Trai. Ko Khun Lamrap U Blei ba kynnoh ïa ki pop ka pyrthei. To isynei ïa ngi. Phi la siewspah ïa ngi ko Trai da ka snam jong phi. Bad phi la pynlong ïa ngi na ka bynta U Blei ha ka hima. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor tam bad bymjukut, phi la jied ïa u Khun ba marwei jong phi ban long u nongsiewspah ka pyrthei, bad phi la mon ban hun da ka snam jong u. To ai ngi kyrpad ïa phi ba ngin pynlong kiba shong hok ban mane ïa kane ka dor jong ka jingpynim ïa ngi bad lyngba ka bor jong ka ban ïoh jingïada na ka jingbymman jong kane ka jingim ba mynta, khnang ba ngin lah ban shad kmen ha ki soh jong ka junom ha bneng. Da u juh U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Pyllait ïa ka pyrthei ko Trai. Pyllait ïa ka ri jong ngi. Pyllait ïa ka North East India. Pyllait ïa ka Meghalaya. Ïa ka Khasi Hills na kane ka COVID-19. Ai ka snam jong me kan nang tuid halor baroh. Pynkhuid ïa ngi baroh. Ka snam jong me ka long kaba kordor, ka long ka dawai kaba pynkhuid ïa ngi, ka long ka bor kaba ïada ïa ngi. Ka long ka bor kaba pynkhuid ïa ngi. Ka long ka bor kaba pynthait pynkhiah ïa ngi. Ko Jisu, ngi dei ki jong me. Ngi long ki jong me. Pynïeng ïa ngi ko Jisu. Pynsdang ïa ngi, pynkhlaiñ ïa ngi pyrshang ïa ka COVID-19. Kumba me la pynïeng ïa u nongduh, bad u la ïa u ïa ka paradise. Na lem ba nang la pynïeng ïa u, ko Jisu. Na ka ktien ba nang khuid jong me, pynïeng ïa ngi baroh. Ka snam, ka snam ba im, ka snam ba don bor, ka snam ba pynkhuid, ka snam kaba pynïeng, ka snam kaba pynkhlaiñ, ka snam kaba ïada. Wan hiar halor jong ngi. Wan hiar halor ka ïing ka sem jong ngi. Wan hiar halor ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para, ki khun ki kti, ki kur ki jai. Ka snam ba pynïeng, ka snam kaba pynkhuid. Wan hiar halor kiba phah kiba shitom, halor kiba thiah bam ha hospital, halor kiba don ha ka isolation, halor kiba don ha ka quarantine, halor ki pulit, halor ki nongtrei sorkar, halor ki nongïalam, halor ki doktor ki nurse, halor baroh kiba trei ban ïada ïa ka jingkoit jingkhiah, halor ka balang baroh kawei, halor ki father ki sister ki bishop, halor ki nongïalam balang baroh kawei. Ko Jisu, me long U Blei uba don da ka jingisynei ïa ngi. Me long U Blei uba map ïa ki pop jong ngi. Ko Jisu, lehse dei namar ka pop jong ka pyrthei ba ngi ïakynduh ïa kane ka jingpang COVID-19, ngi pan map na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Isynei ïa ngi ko Jisu. Isynei na ka bynta ka jingbieit jong ki briew. Isynei na ka bynta ka jingsarong jong ki briew. Wat haba me pyni ïa ka dak ka shin, don bun ki briew kiba pynah, kiba ngop ha ka jingdih kaba harudong, ki pop kaba harudong, kiba pynjot ïa la, pynjot ïa kiwei, kiba kren sarong pyrshah ïa ka burom jong me, Jisu. Na ka bynta baroh kiba leh beiñ ïa me, na ka bynta baroh kiba leh beiñ pyrshah ïa ka jingkhuid jong ka balang bakhuid jong me, na ka bynta baroh kiba klet ïa me, kiba kyntait ïa me, ngi pan map mynta. Ngi kyrpad ko Jisu ba men nang isynei ïa ngi baroh ba ngin dup laitluid na kane ka jingpang. Ko Jisu, isynei ïa ngi, isynei ïa ngi da jingïeit ka jong me. Ko hynmen ko para, ryngkat bad ka Faustina bakhuid, ngi nang duwai na ka bynta ka jingisynei jong U Blei. Haba ki paid Israel ki la lynñiah, ki la lynñiah, ki la ïap, bad ki la pan map, U Trai u la ïohsngew ïa ka jingïap jong ki bad u la pyllait im ïa ki. Ngi ruh ngin ïap ha khmat U Trai. Ko Trai, isynei ïa ngi, isynei ïa ka pyrthei baroh kawei, isynei ïa ka jaitbynriew jong ngi, isynei ïa kiba sawa, isynei ïa kiba map ha ka pop. Ba ngi duwai na ka bynta baroh ka jingmap ka jingkhuid kaba ngi thrang na U Trai. Ha ka kyrteng U Kpa, da U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa uba baroh, U Nongthaw ha bneng bad khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba lawei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lynti hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, ïa uba la tep ïa u, la ïaid sha kiba ïap, ha ka sngi ba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei Kpa uba baroh, nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ki doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi baroh ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, pha kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. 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 Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei jong U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang bynta ka pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Nga tyrwa ha me ka met bad ka snam, ka mynsiem ka jong U Blei jong U bymman jong ngi, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ka pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bad kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid. Ko Blei badonbor, Ko Blei badim junom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei badim junom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, Ko Blei badonbor, Ko Blei badim junom. To isynei ïa ngi bad ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu ba suffering ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu ba suffering ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu ba suffering ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um badoh bad badohnud jong u Jisu, ban long ka tymmen ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah tylli tyllang ïa me ba men dup isynei ïa ngi, ba men dup isynei ïa ka pyrthei, ïa ka ri jong ngi, ïa ka North East India, ka jylla jong ngi, ïa ka Khasi Hills. Ngi duwai ko Jisu na ka bynta baroh ka jingangnud ka jong ngi. Ngi duwai na ka bynta u Bah Paul Tongni bad ki ïing ki sem kiba angnud kiba sngewsih, ba men nang kyrkhu kyrdoh ïa kine ki ïing ki sem bad u Bah Paul Tongni ba la jah na ki. Ngi duwai na ka bynta baroh ka jingthmu jong ngi bad ngi duwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka kyrteng ba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi para ka sngi, bad to map ïa ngi ka ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sngewsih ïa ngi, bad wat ai ïa ngi sha ka jingshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. ïa kane ka sakramen ba phi la, me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, me uba ïeng bad uba synshar junom la junom. Ka burom U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta, baroh junom la junom. Amen. Ko dohnud jong U Jisu, to isynei ïa ngi. Nga bad ki riewkhuid baroh. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria ka kmie jong ka jingsngewlem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Hynñiewrong ïa U Jisu Khrist. Junom la junom.